Ka Rimika Dkhar ka puron kaba dang khie samla, kaba la ak nyngkong ha ka phlim Jokhei.com, ka don jingthrang ban pyndep beit ïa ka Bachelor of Science ha ka first semester kaba dang pule mynta ha Kiang Nangbah College. Ka Rimika Dkhar ka dei kaba dang 19 snem ka rta, kaba dei na ka shnong Mola Manoh, kaba hap ha East Jaintia Hills District. Hynrei ka don jingthrang ban bteng ïa ka kam ak phlim ryngkat ban pyndep ïa ka jingpule. Ïa ka sap ban ak phlim, ki paidbah kin sakhi ïa kane ka puron ha ka phlim Jokhei.com, kaban sa pyni paidbah ha Bijou Cinema Shillong naduh ka 6 tarik Risaw 2023. Kane ka puron ka la ïoh ban ak nyngkong ïa ka music video jong kane ka phlim kaba ai kyrteng Activate, kaba la pyllait ha ka 3 tarik Nailur 2022. Ki kyrteng kumno, la klet kyrteng phi? Rimika Dkhar. Rimika Dkhar. Hooid. Ka shnong jong phi dei na? Mola Manoh, East Jaintia Hills. Jan jngai ne ma Khliehriat? District jong ngi te Khliehriat ym jngai re, tang 30 tyngka bai kali. Ka lynti ban leit sha, ai, na Khliehriat sha, ai, sha Kamon, sha Kadiang ne? Hap ïaid sha Kamon. Kamon ma? Hooid. Ïa mynne phi wan beit na shnong ne wan na Jowai sha Shillong? Nga wan na Jowai namar ba nga sah ha Jowai, nga pule ha Jowai. Phi pule klas aïu mynta? Nga leit BSc jong ka Geology Department. BSc? Hooid. Ko long doktor ne ko long engineer? Tip shu experiment beit ïa ki mrad. Te phi leit BSc, te kumno pat phi jied ban long actress to? Ka long ha ka jinglong jong ki briew. Nga da lade te nga sngew kumba lada nga lah ban manage ïa ka time, kam da eh re ïa nga. Hooid. Te phi, haba phi ïakynduh beit bad ki mrad, te leh kumno? Ak phlim phai haba ïa ak phlim ban ïakynduh beit ïa ki briew. Te ka long kein, ka long ïa ki mrad ka long da ka nature, ïa ki briew te long para briew kein. Te ka mut phi leit klas aïu mynta? Oh, nga leit ha Kiang Nangbah Government College ha Jowai. Phi leit klas, ki briew ki ong kumno ïa phi, kumno actress? Ki la ithuh ïa phi kum actress? Hooid, ki la ithuh, bun kiba shu khot beit ïa nga actress kumto. Wat da ki paralok ruh, classmate ruh ki ong ïa nga beit actress. Teng teng nga shait ong, nai ong re actress lehrain. Ki bun em kiba la kren ïa phi mar shu ak phlim? La bun em kiba la ithuh ïa phi? Teng bun kiba support beit, ki ong na nang kiew mo, nang ïaleh bha bad sa kiew bha kumto, ki shu ai support. Bad don ruh kiba make down ruh tang ba ngam ju sngap re. Phi jrong, phi don katno phut eh? 5.5 la don. Phi jrong kumne, phi bam na kiei re? Ma kiwei ki la kot, phi jrong kumne. Kumba bam kiwei hi. Nga namar re bam phylla kan. Em phi. Ju bam phylla to, sngewtynnat. Phi naduh da rit phi leit klas ha Jowai? Hooid, naduh por ba nga don klas 5 nga leit ha Jowai. Te kane ka, shu buh mynta phi la dep ïa ka BSc, ka thong jong phi ban leh kumno? Mar phi long actress? Ka thong jong nga ka long peit, nga peit beit ïa ka career kum ka actress lane ka model. Ka tang ba ngam tip kaei ban jia shakhmat, tang ba ngan start beit ïa ka career da kaba nga leh business. Namar ban sngap shu ap beit ïa ka government job ruh ka eh bha ïa ngi ki samla hapoh state jong ngi te. Namar ba phi leit science ka kham eh. Hooid. Ka long kham teh bha te. Hooid. Shu buh mynta phi kwah long actress, kumno ka kam jong phi? Phi leh kumno? Em, ym lei lei re phi. Except ka exam te ngan leit thoh beit. Tang ba most of the time te nga lah ban concentrate ha ki kam ak phlim ruh. Don ki por ba hap ban pule ruh bad hap manage te. BSc aïu phi leit mynta? Oh, first semester. Mut ha ka 12 phi pass bha? Oh, biang hi. Phi leh exam ha ka 12 phi leh, phi ak kane phlim Jokhei? Hooid, ha ka por 12 te mostly ha ki class jong ngi dei ma nga kein ba long average bha, nga pep skul beit. Tang ba ha por ba ïoh result pat te nga la leh bha hi. Phi wan ba katno? Ba ïoh first division. Ani kumta. Hooid. Kham heh mak eh? Ktien la jong Khasi. Best mo. Hooid. To kitbok ba phin dang leh bha. BSc ruh phin achieve ma Khasi? Hooid, ki don. Te sngewtynnat ba phi pass bha mo kane jong. Hooid. Te la don namar phi leit BSc mynta. Hooid. Ka kam ruh ka hap teh. La don ba kiba khot ak phlim phi phin dang no, phin dang no. Lada don ba khot te lada nga ngan sa peit ïa ki producer ki long kumno, lada dei kiba long te, kiba long serious beit ha ka kam jong ki nga treh beit. Namar da lade ïa lade nga la sngewthuh ba nga don ka talent ka sap, ngam dei da ban pynduh ïa ka talent te. Te ha ïing sem ki ong kumno i mei i pa ne? I mei jong nga te barabor i ong ïa nga, haba don ka sap leit beit tang ba ka study ruh dei ban manage mo, namar ka pule ruh donkam te. Phi hap buh ar tylli ka jabieng? Hooid, hap buh ar tylli, hooid. Kawei ka jabieng ban leit class. Oh, kawei ka jabieng ban leit, hooid. Te mynne phi wan na Jowai sha Shillong, phi kynduh ïano? Kynduh ïa i Ma Dohotoi bad ïa i Marbun Laloo. Nalkata phi ïa ïano phi kynduh ha kali? Ha kali don tu driver ngam ithuh re. To, shisien ka sngi ki briew ki sa ithuh ïa phi. Hooid, ka dei. Te, kane ka film Joke, lano kan pynlait noh ha video? Pynlait noh ha ka 6 tarik October, ha ka Friday, next Friday. To ka jingrwai ba dang shu pynlait, balei phim ïoh ban ta ban act? Ka long kumne, namar ba ngam don part ha kato, namar ki pyrkhat ba ka love story dei tang ïa kito ki triangle, bad i Ma Doh, bad i Marbun, ba long kum u actor, bad kum uwei u actor ba thlah, bad i actress Richua. Te ym ïahap shuh re ban rung hapdeng jong ki, namar nga la don la kawei ka jingim ha kato. Oh, ba ba. Hooid. Te kato, ïa iti ba ak pyn activate de kynduh? Em, la slem ïa kynduh shuh re phi mynta. Ka mut ha Bijou te phi ïa kynduh beit? Ha Bijou te lada i poi te ïa kynduh beit. To sngewtynnat. Te kane ka film Joke, kano phi poi ban ïoh ban act kane ka film Joke? Ka long lyngba ka audition, ba nga leit audition bad i paralok jong nga. Te i la force ïa nga ban leh audition, te nga ong em phi ngam treh, nga wan khlem without preparation. Te ha kata ka sngi ba nga wan audition, nga khlem tah lipstick, nga shu wan kumba khie thiah, da ka jaiñ thiah nga wan. Te nga khlem poi pyrkhat ban shah select as a main actress. Por ba call Ma Doh ïa nga, nga long excite bha te. Oh, kane dei ka plan jong U Blei hi. Nga la shah select. Oh, ta mo. Sngewtynnat ïa kata ka sap ka jong phi. Te kyrpad ba phin sa ïoh ban act sa Shillong ruh ma. Hooid, thank you. Te ngi kitbok ruh ïa phi ba kino ki kai ki la tip namar phi actress, act film. Oh, bun kiba tip hi. Kin ym kylli shuh ïa phi balei phi wan. Ki shait kylli barabor bad tang ba ki ong kumne ka mo sa leh bha exam. Wat lada phi long actress ruh phi dei ban mo hap, phi hap pynbishar da ïa lade ïa ka future jong phi te. Te teng teng nga ong to. Te bok ba phi la leh pule BSc. Ngin sa peit ïa ka kam jong phi. Hooid. Mo kaei ka kam ban sa rai. Hooid, ka dei. Ïa kata hi. Te trai ngim don issue ngin sa ïa kynduh beit ha Bijou. Te la kwah ne ban poi noh Bijou? La kyrkieh bha. La long. La kano sien la poi Bijou la ïoh jingkheiñ? Poi, I think Bijou dang ngam ju poi, dang nga dang shisien hi nga poi. Namar ba jngai te mo na Jowai ban ïa beh. Nga poi ha ka film jong i Ma Kiki Tharai. Tang ba ngam kynmaw ruh ka film aïu. Kynmaw. Oh, ka daw, ka film ka daw. To. Hooid. La dik dik em mynta? Hooid, la dik dik bha. Mano mano ba lang to film jong phi to phi? U Marbun Laloo, u Ma Dohotoi, bad i Richua, i Kong Imi, iba shait khot kum i Chlaibang, and then i Tamiki, Marbun, ki ïa bun bad u Slek, u Melam, ïa, bad nga. Bun ki artist. I long kumno Kiki por ba shoot phi? I long soft bha, i long jai jai. Teng teng por ba bakla ruh i long beit te, oh to sa leh biang, leh biang. And teng teng i long friendly. I shait dom ne phi? I. Em, i shait ym ju dom re. Shuki beit. Oh, i shuki beit. Oh, ym ju dom re. Ta ma. Ka phi ong hangto phi act, phi ïakynduh bad no ha ka film? Uwei u actor ba phi ïakynduh? Nga ïalang samla bad uwei u actor ba kyrteng u Bung. Ha kato i kyrteng Valencia Tharai. But then hadien kumto i kpa im da hun re ïa i, te nga la ïakynduh bad u actor Tamiki. U Kale. Ïa u Kale. So, ngi su kwah ïa no ïa ka film naduh ba pynlait kular ha Bijou Cinema. Hooid. Kitbok ïa ka film jong phi. To khublei. Lyngba na ka film kin dang kiew shuh shuh. Hooid. Khublei shibun. Khublei shibun.